Nakamta ki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Thanam haki social media haki ni kisni. Hadin ka jingmi jong ka toka shiti balapan pau de urang ba snong mau kis im. Hana bapen kebum usam la Getwin jirwa de Tiar Jinglong Shynrang. Ya ubajo. Dalang isnap hakawe kaliang. Gisau sam rekhi bha ha baki mi kum kini ki jathu bat ki kerwo kubor. Ngim so la ngeit ba Getwin jirwa unsai de Tiar Jinglong Shynrang. Bat pen kebum urang ba breu. Ladang isnap haki social media. Ngim so tu su namar urang ba snong batai da KIWEI. Bat kinong sakhi ki batai da KIWEI. Mano ba yathu ya ka badai bat mano ba yathu ya ka balai. Ngila king ka jabing. Habang isnap haki social media. Namar uwei batai da KIWEI uwei batai da KIWEI. Jaru balik ya ka hok un job. Bat balik pop un rem. Namar ka jingsha kan sa pau bet hakawe ka sngi. Hapo ki artikel khat saw bat khat pra jong ka constitution ka ri India. Ki kren sa phang ka right to equality. Ka badai ka hok ka bamar ka ju. Haka right to equality. Ka donru ka jinger kata khmat jong ka an. Nakaliang jonga utrai jong ka neka channel. Nga kentu ya keyboard jong ka an. Bakim dai ban le siliang khmat yano. Tang namar ba udai ba dok lane ubar ruspa. Tang namar ba udai Khasi lane udkhar. Tang namar ba kadai ka kenthai lane Shynrang. Tang namar ba udai na ka noga niam. Namar hapo ka right to equality. Ka state kamla ban le siliang khmat yano. Nga kentu ya ki samla bat ki balarang ba ru kumju. Bangi dai ban imha namar ladangi imha. Ngile bha. Omdon mano ba aikie sepi. Balada ki don ki ba bisni bat ujar percaya piru. Job be. Bat ka hok kan yang rasong.